kubor nakaslem jong unongsan Hima. Nyai kon lakari Nintiu syakli syapangin mi Umpo liu jing stat ngin yadi Kasnong Umbysrit kabadon hakathan langpi mat kabahap hapo kanong mensau steamship hakini ki khnyak sngi baladep kala penlong ya ke jingmi Paidbah ban ya lumlang da kawai kasur bakim kwa bakani kasnong Umbysrit kancha kanthop sha kajela asam hakatai kasngi kinong snong kasnong Umbysrit kum ka jing sngaus kem bakatai ka jaka kan hap sha kajela Meghalaya baro ki bawan hakatai ka Dorbar kalayeng ban Rwai ya ke Jingrwai ri Khasi nakaleng jonga kum u sordar la nang elam jong kana kasnong kathau ka jongi hang na Umbysrit ngasngel ka ban penpau ka jing kublai ningkong ya ki Paidbah jong kasnong kathau ha ka ba lewan na ka banta ka jing khot ka jongi ban ya me Paidbah ha kana pot te ka phang la ne ka subject ka bangi kwa ban penpau hak nang por kalong hak bede bat ka jing kwa ka jongi jong kana ka dong ka thain ba ni de ban hap sha ka jela Meghalaya ka bangi la jusa bat ni la judon boro kata ka de ka phang ka bana ka leng jongi tum ki nong snong jong kana ka thain kwa ban pensngeu hakmat jong surga ban su pekno kumalong ba kajing yakhi hakna gathan kala jiaru kajing jia ka ba snuse ka bangila batong ba saungut ki reurang ba kila do yela ka jong kajing em hau kuli jong ki kulit asam hau snam arjar chpal halang pe kumta nisngeuru ban ai kublai ya kipat kabri unyo trap hakaba kilai judon benta bat kilai rap ban pensingan ban standard lem yangi kibasong kibasa hagna than kana dong na ka benta kibabun kijing kibangnya kendo bat kale ke area hangne halangpe nagaleng jungi nisngau skam bangi daibet ban hap sepo kajela Meghalaya amar kata hakini gisnong bat hagna gathan kajongi hangne halangpe kibreu kibasong kibasa hadu menta ki debet tang ki Khasi bat ki karo nrei donru ki Nepali nrei yaki om shamasha yaki bakin long traikle halor ki trairi lane ki trai jaka katkum ka Indo Nepal Treaty bat kumju ka jingsu skam ka jongi hakna than hakna dong bangi daibet ban hap sa ka jela Meghalaya ladangi phai bangi pet saki babon ki development ro ki babon ki daibet na ka jela Meghalaya kom ki skol ki surok ki lat ki umbam umde lana ki umko bat kiwe kibangin umla banjer lot hagna po te namar kata hakna po nakaleng ka jongi kom kinong snong hakna ka snong Umbysrit ni pha ka jing kerpat lane ka jing penpau ka jing dawa hakmat ka burom jong sarkar ka jela Meghalaya ka jongi ba ki debet ban penhap yangi
sya kajela Meghalaya kabangila syong bat ngilasa baro sikata